Te namar ba ym don light, ha khun da kane. Give me a minute ma. Yes, this. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh shane ka video ba sngi jong nga, te ka dei ka video ba sngi, ka dei ka video kaba nga la ju leh teng, kumne ka video nga ju. Oi. Nga ju bam teng. Nga ju bam teng, ju bam, nga ju leh video teng ruh. Te la slem bha naduh katu nga khlem kynmaw shuh ban bam ju bam. Kumne naduh mynshem snem nga khlem bam current shuh. Namar hadien ba la bam tu 3X spicy ka jingim ka jong nga ka long kaba nga sngew ba kata ka pyrthei ka la shad pynlut namar ba u sat palat. Te nangtu hi ruh nga sdang ban stop ka bam ju bam sat namar ba ka trei ka gastric ka por lei. Hynrei mynta sngi hadien katno shuh hadien shi snem nga la kwah biang ban bam ïa une u jingbam current uba ngan bam mynta ka sngi. Te namar kata nga la thied ïa une u current uba ngan pyni pisa nga thied mynta tylli namar ba ngan hap bam mynta ka sngi da mynstep haduh 11 miet. Te nga la thied lypa khnang ba nga leit dukan shibit. Te ngan pyni pisa nga thied mo uba nga la thied. Te nga thied lypa kine saw tylli ki jingbam current. Ngan bam ïa une mynta da mynstep haduh 11 miet. Te nga la thied lypa, sa ban shu shet uwei hadien uwei. Te sa peit ïa ka video haduh ban kut. Sa kynmaw ruh phin follow ïa nga Facebook, link in description. Khnang pyni ïa ki videos kiba lyngkot, ki reels ki kiei ha Facebook. And sa follow ruh ïa nga ha ki social media kum ha Instagram, ha Threads and kiwei kiwei ruh kumjuh. Nga sa buh ïa ka link ha description. Te sa peit ruh ki videos kiba rim, ki videos kiba rim ki don ha ka link kaba thoh playlist. Click ïa ka link kaba thoh playlist, phin sa ïohi ïa ki jait jait videos hangto kiba la buh ha ka kyrdan kaba ki dei ba kin don. Nga try ka phi sngewthuh hi. Ngin sdang mynta sngi ïa ka video nangne hi. And sa leh mynta sngi ma phin like, share and subscribe. And sa tang mynta hi leh ïohi. Shet mynta ïa une. One more thing, mynta sngi ka dep light, te ka phone kam da don battery than, nga hap ban ring. Mano mala ïoh lut battery shibit. Te ngan ym ring por ba shet namar ba dei kam don light, battery ruh ym don ka phone. Te ngan shu leit shet beit, nga sa wan hangne wan bam. Nga dei ba ngin shet mynta ïa u current uba ngan bam. Te u sat mo ma, ym dei kata, te katba u dang, une u dang, katba ka jingsat jong u jingbam ka la don ha shyntur jong nga, pule shuwa da kane, sa bam biang. Haduh da jah, kham jah jingsat. Sat u sat mo bang ruh tai. Sa tang to niat ni ban bam, ala sunar. Alut. Ngin stop shuwa ka video hangne, kaba mynstep mynta ngi la dep ban bam. Sa lai tylli. Kine lai tylli sa mynta. Wei, ar, ba, lai. Kine ngan shibit ha ka por ba nga dei ban bam kine. That's all, ngin sa ïakynduh shibit ha ka por ba ngi bam ïa kane ka, ba ngi dei ban por ba ngi bam ïa ka sngi, ngin bam lut te, ngin sa ïakynduh ha kata ka por. But sa kawei nga kwah ban leh shon dur mynta ka thumbnail, te ngin leh shuwa ïa kata mynta. So, let's go. 2000 years later. Ïa bor ka na shu khie. Ïa thiah na mane namar ba haduh mynta pat don light. Te la ap. Shu jingthiah. Ïa thiah ban jar sngewbha. Mynta ba nga khie ruh ym don light haduh mynta ruh. Namar kata ngin leit jan shet ïa une u current sa wei namar ba ngi nang sah shuh, ba mynta por bam ban. Ïa, nga pynslong kyrdan. Ngi nang sah shuh ba ngin bam. Ïa wan nga hap ban wad jaka ban buh ïa kane. Te ngi nang snem ta ïa une u. Kaim tu current, ba ngan bam ta, nga pat bam ja tu mane ha ïa thiah noh. Ka sien kaba ar na sngi ka dei sien kaba ar. Ka dei ka sien ba ar shnong. Ka dang sah sa ar tylli ka mut ka por dei sha ba ka por ym ja ka sa kham bam shipang ba ngan lah. He, nga jan mit snam pisang ba ngin bam. Ngan tai ne ba sa ïa shi. Te nga shu tip mynta ban bam tu u current, ka dei ka challenge kaba ar ban bam biang shisien. Te mynta ngin buh shuwa ka Bol ka pela pyngan bam bad ngin stop sha ka video ma nga sa plan. I have to go, nga hap ban leit jingleit mynta shiphang 7 baje namar ba. Jadi ka mam la tiar. Une u dei u Karan ka dei ka lad challenge kaba lai jong kane ka sngi kaba mynta sngi. Te ngin bam wut namar ba kan hap ban mih jingmih mynta 7 baje kan hap ban poi shuwa ka por, mynta sngi lei ym long ban poi slem ruh. Te ngin rwai shuwa shuwa ngin bam. Ngin sdang na ba ngin bam ïa une u khlong kham dry khyndiat. Haba ma wut ma ba haba leit kloi na. Haba mih na ruh. Ïa dep challenge ani ngan hap ban stop sha ka video hangne. Ïa dep challenge ngan stop ka video hangne namar ba nga hap ban leit noh. Ngan continue bang shibit por ba nga wan phai. So yeah, that's it. 2 hours later. Ïa dei u ngin bam khadduh mynta sngi. And ka challenge ka dep syndon. Nga ngiah sha masi der haba ma dep ngiah. Nga dep bam sha haduh ba ngiah. Nga shah biang kumjuh, shah dry biang. 10 tyngka mynta tu na le. 20 tyngka. Um bun shu bun shuwa. And mynta ka dei 11:56 mynmiet. Ka mut la jingshting miet hi. Adam da sia challenge ham dih um, da ba dih une. Anu ba dih, anu ba bam une ham dih um. Te along thrang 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 bak shyntur. Ham dih um shatok te ap. Wait. Ka dei 12 lai minit. Ani nga dep da si ngin bam ïa u Karan. Ani pyndep ïa challenge. Te kaei kaba sah mynta ka long noh ba ngin thiah noh. Te namar mynta sngi ka la mih palat ngan ym vlog shuh da. Kut ïa kane ka vlog hangne hi mynta sngi, te khublei shibun ïa baroh kiba la peit ïa kane ka video haduh mynta kut. Kiba ju peit ïa ki video jong nga kiba nga la ju palat ha ki por ba dep. Te khublei shibun ïa baroh, ngin ïa pynkut ïa kane ka video hangne. Ngan dih sha kum shisien shuwa ba ngan leit noh. So yeah, that's it. So comment, ngan challenge you next. Halor kaba wat ju ong 3x ngam bam shuh tu. Never. La biang, lada bam shisien, shisien first and last 3x. Wat ju comment 3x la ngam treh la. Coba comment 3x ngan delete comments. Treh shuh ra hui jingsat kam kai le. Khublei shibun ïa baroh kiba la peit and bye. Jingïalang.